Khublei paralok. Shuwa ban sdang, nga buh ïa kane ka jingkyrpad ha khmat jong phi baroh ba phin sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel jong nga. Lada phim pat subscribe, kumjuh ruh ban like bad ban share lada phi sngew ba ka ai jingmyntoi, bad lada phi don kano kano, sngewbha sa comment, nga kloi ban shim ïa kaei kaba phi ai jingmut. Khublei shibun. Te shuwa ban sdang ïa kane ka video kaba mynta, nga buh kane ka jingkyrpad ba lada phi sngew ïahap bad sngew mynjur ïa kane ka video, sa like bad comment, khnang ba kane ka video kan pynpyrkhat ïa baroh arliang. Ka sur na kiba bun balang, haba shim na ki comment section ha ki rynsan social media, ki don bun jait bun rukom, katkum ka jingsngew jong ki briew shimet shimet. Hynrei haba bishar bha, 50% kiba kren lane comment, ki la kren da ka jingsngewkhia. Ki pynpaw ba kim kwah ïa i Bah Adelbert Nongrum ban ïeh noh ïa ka party VPP. Namar ki la tip bad ithuh ïa i Bah Adelbert Nongrum kum uwei na ki rangkynsai ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Ka jingjop jong i kum u MLA ha baroh ki term ka dei ba ki paidbah ki ïeit bad shaniah bha ïa i. Haba phai sha ki kynrum kynram kaba mih hapdeng i Bah Adelbert Nongrum bad ka seng VPP ha kine ki taïew, don kiba kynnoh ba i Bah Adelbert Nongrum i long beit kumne, iba kwah beit ban ïaid marwei, ban long marwei bad iba thut shen. Haba phai pat sha ka seng VPP, ki kynnoh ba ka seng VPP bad khamtam eh i Bah Ardent iba long president rangbah jong ka VPP, ki kynnoh ba ki la leh donbor palat ïa i Bah Adelbert Nongrum. Kumta, lada bishar ka don beit ka liang kaba bakla. Hynrei kum ki paidbah, kim kwah ban kyrshan lane pynrem ïano ïano. Namar kumba ngi thrang ban ïohi ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar, kane ka dei ka last chance ba ngi shaniah ha ka seng VPP ba kan wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar. Kane ka kynrum ka kynram hapdeng i Bah Adelbert Nongrum bad ka party VPP ka dang dei ka sien ba nyngkong. Kumta ki paidbah ki kyrmen skhem ba i Bah Adelbert Nongrum kum u riewshemphang u dei ban ïa map. Toi lada ki kynrum kynram ki la jia bun sien lane kha kha, te ïa kata lehse ka eh ban ïakren ka shong ha i. Kumjuh ruh ïa ka seng VPP, ki paidbah ki kwah ban ïa pynbeit noh khnang ba ka jaitbynriew Khasi kan sngew shngaiñ lada ma phi phi long kumba ju long. Ym lah ban len ïa ka jingshisha, hadien ba ka VPP ka la sei saw ngut ki MLA, katno ka long ka jingsarong ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Wat la tang saw ngut ruh ki la long kum ki rishot ba skhem ïa ka bri u Hynñiewtrep. Mynta lei ka VPP ka sei ïa u MP uba baroh baroh naduh ki khynnah haduh kiba rangbah ki ïeit bad ki burom bha. Namar i Dr. Ricky A J Syngkon dang tang khyndiat bnai ba i long kum u MP, pynban ki kam ba i la leh bad ba la pyni ka la pynkhih im biang ïa ka sur ka jingkyrmen. Shuh shuh ki paidbah ki kyrpad ïa i Bah Adelbert Nongrum bad ïa ka VPP ba kin pynbeit noh ïa ka jingïapher jingmut hangne hangtai. Namar dei sa tang ma phi kiba wanrah ïa ka jingkyrmen ïa ka ri Khasi. Kumno pat mynta Syndet syndet phin shu ïa kylla long nongshun ban ïa kdew kti iwei ïa iwei, ban ïa kawang kti para ma phi. Kumta, sngewbha, lada phi bakla ma phi baroh arliang mynta, lane lada phim don shuh kata ka jingïamap, ka jingïasngewthuh jingmut, thikna ka jaitbynriew Khasi jong ngi kaba la don lypa ha tmier, sa tang katno sngi ka la hap sha ki riat bah. Lada phi kloi ban ïasngewthuh jingmut noh mynta, ka MDC election 100% kum ki paidbah ngi ai ïa ka bor ba phin synshar, la ka dei ha KHADC lane ha JHADC. Khatduh ïa wai, lada na ka liang jong i Bah Adelbert bad ka party VPP phi dei shisha kita kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka pateng jong ka jaitbynriew, kumba phi ju kren ha ki por ba la leit, ngin sa ïohi ba ka party VPP kan ïatylli kumba ju long hi baroh shi katta. Hynrei lada phim sngap ïa ka jingkyrpad jong ki paidbah, ka paw shai ba ki kyntien kiba phi pyrta ïeit ri ïeit jaitbynriew jong phi baroh arliang ki dei tang ki kyntien ban pynïoh vote ha ki por election. Kumta, kine kiei kiei baroh ki jingpynpaw jong ki paidbah, don kiba bitar, don kiba kyrpad, don kiba beiñ, don kiba kren kumne kumtai. Hynrei kum ki riew rangbah kiba la ïeh bha ka jingmut jingpyrkhat, kiba don ka jingmut jingpyrkhat, kiba don ïa ka jingïohi jngai na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew, to phin duwai ba U Blei un pynsngewthuh ïa kine kiei kiei kiba mih ha kine ki khyndiat khyndiat taïew, tang namar kaba pynmih ïa ki kyrtong MDC. Kum ki paidbah, ngin duwai ba U Blei un pynsngewthuh ïa phi baroh arliang ba phin long kiba ïamap bad ba phin ïoh ïa ka nam babha ha ka synshar ka khadar, kumba ngi la khmih lynti baroh shi katta. Khublei shibun paralok. Map lada nga kum kren bakla ïa i Bah Adelbert lane ïa ka party VPP. Namar ka jingthmu jong kane ka video ka dei ban wanrah ïa ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng i Bah Adelbert Nongrum bad ka party VPP. Ngam shym don kano kano ka jingkynthoh pyrshah ïa ki, hynrei namar ba kum ki paidbah ngi donkam ïa ka VPP, ngi donkam ïa i Bah Adelbert Nongrum. Kumta ngi kyrpad jur ïa phi sa shisien ba phin ïa pynbeit noh ïa kine kiei kiei baroh, bad ngi kyrmen skhem ba phin long kumba ju long, khnang ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan im bad kan shnong ha baroh ki bynta. Khublei shibun.